nongshong shnong ka thaiñ Mawthadraishan, naduh ki seng bhalang, ki nongñiah kali, ki nongïalam shnong, kiba ha ïing ha sem, ki la ïamih sha ka jingïalang thang bym bti na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ban pynrem ruh ïa ka jingshah pynïap dusmon u samla Makbon Bonison Kharbani ha ka shiteng synñia jong ka 3 tarik Lber ha Nongstoiñ. Ïa kane ka jingïalang thang bym bti kaba la long hapoh Nongshillong, Eastern West Khasi Hills District, la khot pynlong da ka seng Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills District. Bad hashwa ban sdang ka jingthang bym bti, ka la don ruh ka jingïalang ha kaba la ïoh ban ai jingkren ruh da ki nongïalam shnong, ki nongïalam seng bhalang bapher bapher, bad na ka liang jong ki ba ha ïing ha sem jong utei u samla uba la khlad noh. Hashwa ban sdang ka jingthang bym bti, ka la don ruh ka jingsngap jar kaba 1 minit kum ka dak ban kynmaw ïeit ïa utei u samla uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha ka tyrsim jong ki riew thrang snam. La shem pynim u la shisha. Yang rai. Ngim lah khlem da sngewsih, ngim lah khlem da kthang, ngim lah khlem da pang ka mynsiem haba ngi ïohi kum kine ki jingjia. Bad kyrpang khamtam ïa ki ba ha ïing ha sem, khamtam ka kmie kaba la duh noh ïa u khun uba ïeit eh. Bad kumjuh ruh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ha u samla ha kaba nga sngew kumba la dei uba ha ïing ha sem u jong nga. Bad ka long kaei kaei ba sngewsih haduh katta katta haba ngi ïoh ïa kane ka khubor ha kaba da ki riew thrang snam ki ïa wan pynthad jubor ïa ka jingim jong ngi. Namar ngim don shuh ïa ka jingkitkhlieh. Kumno ban kyntiew ïa ki imlang sahlang, kumno ban kyntiew ïa ki khun ki kti ban hikai. Kata ka dei ka daw ïa kaba ngi la klet noh ha kine ki por. Bad nga sngew ban ong ba ngi ha ka por ba ngi dang rit, ki rangbah shnong, ki riew rangbah, lada ngi ïaid ha ki shnong ki thaw, lada ngi leh ïa ki kam kiba sniew, ki ju sneng, ki ju khraw ïa ngi. Bad ki da sympat ruh. Hynrei mynta haba nga peit ha kaba dei ba ka imlang sahlang kam don shuh kum kata. Kam don shuh ka jingïasneng, ka jingïakhraw. Dei na kata ka daw nga imat kane ka jinglong jong ki para briew jong ngi la sdang ban duh noh ïa ka jingïatiplem. Ka ïing ka sem, kane ka por ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw. Bad ngi da sngew duh nong katta katta na ka bynta ka jingduh noh ïa une u hynmen para jong ngi, ïa kaba kine ki riew dusmon, ki riew thrang snam, kiba la shim bad kiba la pynkut jubor ka jingim ka jong u ha ka step jong ka 3 tarik. Ngi kum ka ïing ka sem ngi dap ruh da ka jingsngew lyngngoh ïa kaba kum kane ka jingjia kaba wan jia ha ka ïing ka sem bad kumjuh ruh kur ka jait ka jong ngi. Ïa kaba ngim shym don kano kano ka jingpoi pyrkhat. Bad kumta ha kane ka por ngi pynpaw ka jingpynrem bad ngi pynpaw ruh ïa ka jingbym sngewlah ban pdiang ïa kaba kum kane ka jingjia kaba wan jia ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Hooid, kane ka por, kane ka juk kaba ngi im kam dei shuh ka juk riewkhlaw. Ïa kaba ngi dang ïa bah wait bah sli, kam dei shuh ka por ïa kaba ngi ïa bah suloi. Hynrei ka dei ka por kaba ngi la im ha ka juk shai. Te kumba ki nongkren ki la kren shakhmat, u briew um lah ban biang, hynrei u don shibun ki jingbakla. Te lada ki don kino kino ki jingbakla ha ka jingshisha, ngi dei ban wan shakhmat, ngi wan ha ka ïing ka sem ba ngin ïa pynbeit ïa ki jingduna, ïa ki jingbakla, ba ngin ïa poi sha ka jingbha kum ki para Khasi para Khara. Te hynrei ha kaba kum kane ka jingjia ka wan jia ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ngim lah ban tip kaei ka daw. Ha ka jingsngap ka jong ngi ngi sngew ïa kaba kam shym la don kano kano ka daw kat haduh ban poi shaduh une u pud ban shim ïa ka jingim briew. Te hynrei jaka ta baroh kine ki briew kiba leh kane ka kam kin shim hi ïa ka jingbahkhlieh ïa kaei kaei baroh kaba la jia ha ka step jong ka 3 tarik. Ïa kane ka por nga pynpaw ruh ka jingai khublei ïa kane ka seng HYC kaba la mih shakhmat ban pynïaid ïa kane ka program, kane ka por ban ïa thang mombati ha kane ka janmiet na ka bynta ban pynpaw ka jingpyrshah bad ka jingpynrem ïa kane ka jingjia kaba la jia. Te kumta ngi kum ka ïing ka sem ngi ai khublei ïa kito baroh, la ki dei kino kino ki seng, la ki dei kino kino ki organization, la ki dei kino kino ki kynhun ruh kiba la noh synñiang ïa ka jingsngew, ïa ka mynsiem ka jong ki na ka bynta ka jingsngewlem ïa kane ka jingjia. Hooid, ki don kiba la pynpaw shakhmat ïa ka jingsngew pyrshah, bad don ruh nga tip kiba sngew tang ha ki mynsiem ki jong ki, kibym shym pynpaw pyrthei ïa kata ruh. Hynrei khublei shibun na ka bynta ka jingsngewlem ka jong phi kum ki paralok ki parajor na ka bynta kane ka jingjia. Bad ha kaba kum kane ka por nga sngewbha ban kyrpad ïa ngi baroh ki paralok ki parajor, ki paradong ki parathaiñ, khamtam kane ka thaiñ Nongstoiñ ka jong ngi, ngi la sngewrem shi bynta ha kaba ki briew Leng Sawdong ki la bna nam ïa kata ka thaiñ Nongstoiñ, lane kane ka Nongstoiñ ka jong ngi, ïa kaba ki la sngew kum kawei ka jaka ïa kaba ki khla ki don ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar kata nga kyrpad ïa ngi ki paradong ki parathaiñ, ki paradoh ki parasnam, ba ngim dei ban ïa buhrieh lane ngim dei ban ïa tep ïa kiba kum kine ki briew kiba don kane ka jingim kabym ïadei shuh bad ka imlang ka sahlang. Hynrei ïa ngin ïa snoh ti lang, la ka dei ha kano kano ka bynta ruh, ngin ïa kitbok kitrwiang lang ïa baroh, ngin ïa tylli lang ba ngin rat dyngkhong ïa kiba kum kine ki jingsniew. ba kan ym jia shuh nangne shakhmat. Lehse ka lah ban jia ha kano kano ka ïing jongno jongno, ha ka kur jongno jongno ruh. Ai ba kiba kum kine ki jingjia, lada ngi baroh ngi ïatylli lang, lehse ngi ngeit skhem ha ki por ki ban wan ngi lah ban rat dyngkhong ïa kiba kum kine ki jingsniew. Hato kane baroh ka dei ka jingtlot jong ka aiñ ne ka dei na kaei ka daw kaba pynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ka ju ïa jia na ka por sha ka por ïa kaba kum kane ka jingjia? Dang ha kine ki khyndiat sngi ngi i lyngba ki lad pathai khubor shibun ki jingshah pynïap klep, wat ha kane ka Mawthadraishan ka jong ngi, dang ha kine ki khyndiat snem ki dang shu dep, hangtei hapoh Lawbyrtun. Mynta ka jia sha u samla ba na kajuh hi ka dong ka thaiñ shu pher noh kaba dei hapoh ka West Khasi Hills Nongstoiñ. Te kum ka dong ka thaiñ hi ngi dap da ka jingsngew bitar, ngi lah ban ong ïa kiba kum kine ki riewthang snam. Hynrei ngin leh kumno ba ka aiñ ka don? Ngi hap ban ïa ap ïa ka aiñ. Ba la ka aiñ ka synjor, ba la ka aiñ kam shym la leh ei ei na ka bynta ïa une u briew ba leh kat ïa kane ka kam sang ka kam pap. Nga tharai kan sa poi ka por ba ngin sa jubab ïa kita ki baroh. Namar ba na ka por sha ka por katba ngi leh ngi burom ïa ka aiñ. Hynrei lada ka aiñ kam lah ban treikam ïa une u samla ha kane ka kynti ka mynta, ngin sa peit kaei kaban jia nangne shakhmat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi kyrmen ha kane ka por, na ka liang ka jong ngi ngi ap khmih ïa ka jingkyrmen ïa kaba kum kane ka kam, ka dei ka kam pap kam sang ha khmat u briew ha khmat U Blei. Ba dei ruh ban na naduh ka aiñ briew bad naduh ka aiñ Blei ruh, ha kaba ïadei bad ka jingpynïap ïa ki briew. Hynrei ba phai kine ki sngi ki mynta ka la long ba ka jingpynïap dusmon ïa ki briew ka long ba kumba pynïap ïa ki syiar, pynïap ïa ki mrad kajuh. Dei namar kata ka daw ka pynlong ïa ngi, pynshon mynsiem ïa ngi ba haduh kane ka jia ka nangne shakhmat kum ki nongshong shnong, ngi don lang ki rangbah shnong, ki rangbah ka dong ka thaiñ. La kumno kumno ngi hap ïa ka ban pyrkhat thymmai nangne shakhmat ba kumno ngin ïa lah ïa ka ban kyntiew lem ïa ki para samla ki shnong ki thaw, ha ïing ha sem bad shabar kumjuh ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ym tang ha kane ka jingpynïap briew hynrei kiwei kiwei ki kam ruh ïa kaba ngi ju ïohi ki jia na ka por sha ka por ka imlang sahlang. Te kyrpad lyngba jong kane ka por ïa kaba kum ka kynhun ha kane ka janmiet kan sa ïoh ïa ka ban shim bynta ban thang ïa kane ka mombati. Ngi kyrmen skhem ba kum ka dak ba pynpaw ka jingsngewsih, ka jingsngewbynñiaw kum ki bahaïing hasem, ngin ym dei ban duh jingkyrmen. Ngi kyrmen skhem ba shisien ka sngi phin sa ïoh ïa ka bishar kaba hok.